Kene gede gejing itu kana syapang Martin Luther. Martin Luther udai unong hikai niambat mong na Germany ubalaka ha ka chipau terik nai November 19 pa prapulai ha S11. Nadu dangrit ulalong ubestat bat ubaminot ha gajing pule. Kikmi kikpa jong kikwa ba unong yasai ai. Henry hadin gawe ke jingja ke ba penkindit ye u larai ban rongsa ke jingim ban sekri ya ublay bat ulalong upadar. Katba udang hikai ha ke skul ba. Martin Luther ulapule bahaya ke Bible bat ulas ngautu ba gajing penim kawan leng ba gajinget ha uji sukuris. Om leng ba ki kaum ne da ke batit ya gajing map ya ki pop da ke bisa. Om da ke batit ya ki indulgent ha gajing hikai jong kabalang Katolik. Ha kato kapor ya ne kato kat ne ki rukom hikai jong kabalang Katolik ki lapen lengok yo. U langit ba day ban penbet ya kine kijing bakla da ke bapai biang sya ke ketin ublay. Ha ke live weterik u Oktober sedem ciajar sans pa khat nyau. Martin Luther ulapan pau ya ki kendai perusahaan tesis. Ki balong ki jingtho ki bakentho ya ki jinghikai bat ki rukomle ki bangit ba ki la bakla. Laong ba ula pensa ya kine ha ke jingkang jong ga balang. Ha witan ba. Kene ke jingja kala sedang ya ke Protestant Reformation. Kabala penkela sibun ya ke history jong ga balang Kristen ha ke perthai. Inoyalam jong ga balang kim sum la muncur ya ki jing hikai jong u. Lakot yu ban pensyai. Bat ban kela na ki jimut jong u. Indrei ula yang skam halor ke ketin ublay ke Bible. Bat halor ke jinget jong u. Namar kata labek no iu na ke balang. Wala kataru ula peteng ban thok ban hikai bat ban penpreang ya gajing sisa kat kum gajinget jong u. Kawai na kikam ki bakrautam jong Martin Luther ka long. Ka jingpen kala ya ka Bible sya ke ketin Jerman. Kene ka la penla ya ki beriu pat ba ban pule hi ya ke ketin ublay hala ke jong ke ketin. Kene ka la kentiu om tang ya ke jingstar en rei. Ru ya ke jingnang jingtip jong ki pat ba. Martin Luther ulusong kurim bat ka Katha trina won bora. Kabadai gawe ka fomarnon. Kiladon ka longying ka bas ngautenat bat kila riya lagi kun. Ula peni baga jingim bandon ka ying kasam ru kalong ka bakodor ha ka jingim kestan. Martin Luther hadin ba ka Protestant Reformation kalasdang ki jinghikai jong Martin Luther ki la saprang step ha kelang ke Germany bat sya ki weipat kiri ha Europe. Kene kalalong na mar balasdang ban pendonkam ya ke printing press. Kabala ban son bun teli ki kot bat ki jingtho ha kapor kabalengkot. Ki beriu bun pa ki layo pule ya ki jingtho jong bat kila sedang ban wat banyak ya ke Bible hi dalade. Watla Martin Luther ulamat sibun ki jing ki jingma bat ki jing persya. Sum lasange ban sekri ya ublay. Ulatho bun teli ki kot. Ki jing hikai bat ki jing ruai jing yero
Kaway na ki jingarway ba paunam tam jong u gaday. A mighty fortress is over God. Kaba hadu menta dangju rway hapun gibalang. Ka jingim jong Martin Luther ka hikay yangi ba ka jing sisa gaday kaba kordor ban yaki ki baro. Ula pen ba Ukristan uday ban syanya hagaktin ublay bat ban pule ka Bible man kasngi. Ula hikayru ba ka jing penim ka long ka jing ais ngaw ha jong ublay lang ba ka jinget ha uji sukris om namar ki kam ki babha jong ubriw. Hai kini gisngi ula kenmau ya Martin Luther kum uway na kinong penkela bakraw tam ha ke history jong gabalang. Ki school ki balang bat ki jaka pule hakelan ka perthai kidang pule bat hikai syapang ke jingim bat ki jingno sengyang jong u. Ke jingim jong u ka ai mensim yangi ban long ki benut ki ba hok ki ba minot ha ke jing pule bat ki ba yaine ha ke jinget wat haba ni ya kendu ya ki jinge ne ke jing persya. Martin Luther ula wanra ya ke jingkela ke bakraw om tang ha ke liang jong ke nyam hinre ru ha ke liang jong ke pule puthi bat ke imlang ke salang. Da ke bapen kela ya ke Bible sya ke ketin ke ba ki patpa ki snyotu. Ula ailat ya ki bubon ban pule bat ban tip kambha ya ki jing hikai niam kene ka la kentiu ya ke jingnang jing tip apdeng ki patpa. Ke jinglong jong Martin Luther ka pen kenmau yangi ba wei ubriu u badon ke jinget ke baskem bat ke jingtmu ka babha ula ban wanra ya ke jingkela ke bahe wat ula ya kendu ya ke jing persya bat ki jinge ki babun ula peteng ban yang a ke jing sisa kat kum ke jinge jong u. Namar kata ke jingim jong Martin Luther kalong ke nuksa yangi baro banlong ki badon ke jing snyorit ki bawat ya ke jing sisa bat ki batrena ke benta ke paha gemiat jong ki wei ki jing hikai bat ki kam jong u kin dangsa kin mau ha ke history bagin peteng bat ai jing hikai ya ki pateng la pateng benriu.